Menteri Kesorkar Jelau ba Sanbor Shulai. Ubalongru MLA ka BJP na South Geelong constituency. Hakat puwai truk laling kot aracar apun rio. Ulai kendu markmat bar Menteri Kesorkar Pedeng. Bekmi ikatanan dari Rajnath Singh ha New Delhi ban pan Jaka na kabentaban pinkendria. Hikijai bendria Dalit Sikh na them yaw maulong sa Cantonment area. Hau kerwa bala pha shikilat patai kubor ba shulai la pinsngau hau Rajnath Singh halo ka jingdan kam kirki jonggan ka kam bar la kintu ya ka ministry bakan shimno kam klo ya ka rai na ka benta ka bit ka biang jong ka jilla ha ka jingalang ba shulai la karpat ru yo Rajnath Singh ba un pintikna bede ben pintre kam no mardor ya ka building bylaw lani ka anch na yeng bla minjur da ka Cantonment board bar ben pinstat ha ka pinthamai ya ka policy jong ka Cantonment area Shushu ba shulai la karpat ru yo Rajnath Singh ba un ai jiminjur kham koloi na kabintaban ai Jaka khna man yosh na pinstat ya ke Shillong flyover project na kaliang jong Rajnath Singh la kular bu un sa bisha banya ya kini jing terwa bar un sarra ikini ki mat jing pinsko bar ki bor badai pet uba shulai la yatho ba mu uba ka kinhun kinoi lam ka BJP na megalaya kinsia kendup yang yo Rajnath Singh na kabintaban buddin ya kini ki mat khna makindup urlong kham koloi kat bala